Kajing sakdian jong kisnong nong kendong, kamtam kisnong kaput jong kejela, bat kumju kisnong ki badan kampaji na kisnong ki bolongsor, kadai ka wei kajing jong ki babon ki pat ba, kamtam ki bawan na kilong yeng ki beduk ki bejenjar, ya kane la ban saki na kapor syakapor, lengba ki jinge keren bat ki lat patai kubor. Play fibra te mentangi dan hakani ka snong Raja Khmai ka wei na snong ka bapo ka Jirang Blok baga bapo ka Ribo District bat ka dei ka snong ka last snong ka bakuddu jong ka Riboy ka bapo ka Border Assam te kendet ngi kwa ban pesong ipi habi dei bat ka jingsam jinjar ka jingsam lanat jong ki nong snong ka badan ka bayem hakani ka snong te ale kendet gisngap ka ei ba ki snong bat ikong asya in batai kendet sepang ka jingsam jinjar jong ki habi dei bat kisurak keliti kistingkin kejisem lanat joki hakalit kawan hakapang sistem hapadan ki ne kita ki sistem Kasnong Raja Khmai Riboy District kabadai ka wei na kisnong kaput jong ka jela Meghalaya bat ka jela Assam kadai ka wei na kisnong ka bamat bahaya kijing hakalit kawan ka umbam undi ka boarding elektrik bat ki wei de kijing kini kijing kijur bahaya ka ayom liur namar ka jinglong jong ka suin beneng ka lenti ya lani ka surok kadai ka wei na kijing ki bah khmat jong ka ni ka than ki bakan thup ru ya ka jingbom dan ka boarding elektrik ki bolong ki jingdon kam ki bolong hakmat jong ka jing ka paman la kasngi ka jingbom dan ya ka surok ya kali ka pelong ya ki pat ba nong song pan mat jing haka kit ka ba bat khamtam haka por bawan ka pang ka stam bat ka jingbom dan ki jaka jing sumar ki bahajan namar kumba ka long ka ni ka snong kam dan ya ka snat tri kam lani wat ka sub center jong ka tanat ka koi ka khia bat kidang hap bet ban be shadu ka snong maudam ka bajangai kumba khan riu kilometer na lor ka jing sniu jong ka surong ka jing don jong ki brat klau ki baju penjulor ye ki marem bat ka jing thambor ki briuru ka juja na ka por syakapor ide mer jangan cas mobile wala ya mer ta cas itu ne solar de ba esni te la yo mer esni de mer yo gi ba pun ba ekam tentu bapak kot bapak ya tentu mer yo gi mar ka like mer biar kitna te chus cas ki kumi ha solar bagi bitri kumpi kan susang ru te batai kinet habi dei bat ka jingsam jinjar bat ka samana habi ka bayam ka snong te subun kijing banilap ka por ka bahan di sekop tentu por balik sekop haka por liur khamtam misiam kijing ka bangi keduk halenti lada nilek pot nyu baje ni poi hospital por kat wei kat ar baje tentu te simpor subun tangi dawan ro ni ami tentu lai baje lane ar baje ni poi snong kum lai baje menmiet kat ar baje si baje basak kut por liur basak kut ba mala ka surak macam jing ka surak bayat bawan bat ba sibon lagi long kuni dipang ro ban kiet ro wa chem jing ha ka por ka ba kiet kum tu long kenro kum tu kum on ken wi kenro te lawan kum tu ban lek sekop ro lawan hien kham jenjar talat namar ba long jam net kum tu chem jing ha tu net ki khat te dai kum tu dai ka net ka phat kim lại sự ban nhai asni lai sni ni susah hien ha ka por liur te da por tlang te kham sup khendet te da por liur te kham jenjar bat ba chibun gitu di bapang di kon ro dangi thot dawai hawar musau ro chin dangi lek po asam ro chin mar dangi ya po asam hap ya da kejat ro bajengai sak klien sak jing klau ka serok sak ki hur kuma piang kong ba ki sai kendu je ki klau surap te batai kinet habai dei bat kata ki kendu jong ki klau ka ba ki lek ban lek meeting cara ba ki lek sa ki hospital sisen por bangi lek meeting blok tinggi kendu kumbai sedang kuntu yuhur umrat itu berat ong ni pat hani tangi ong hur tinggi cai kendu ke badon ke tu badon ke tu ke yeng ke balong trep samon kha kuntu tinggi lap kuntu teh ke por ke bangi lap kuntu tinggi tip su ban pet teu tau hur su sempat no ya ka bat ini bat ba ngapak na supat kuntu main umle trek tirai ni beru teh tangi ke bat teu la penjot te batai kendet long kai ke basukwa ban ong ka sarkar ne ki khmat habi dei bat tane ka jingsam jinjar long bani kwa ban ong ka sarkar te da long ka bala te saha ban pik lem sahan ka surau bangin kamsuk lada ni kum kilong kemi lada nga ka aisyaro lada nga tri ngai chim ni kityar lada ka surok te habani yak men yong ro ka kambha te lada ka surok ka snil te lada ni langkit ro wa haga jin bani yo ka jin poi nrai ni yo ban ka jin
kamar ni sakmet kum tiba armet kum bagi penlung kum Tengi kum ki nong song ke pada long ka balak tengi kerupat ya ke surkar ban ya piklem ya ke surok asnong sini namar ba jamjar mo bon akiliang ha gaji ibji kum ki brute sibun ya kenduk ki jige jamjar mata ke surok kalenti en teng don teng haki por ba sitom ba pangro rapat poi hajaka ban sim doai klat halenti namar ba don surok ban lek hab ya ba ada ubliu hab ya la ti klau teng te kenduk yu hati teng ka don ki umba dan slap por ba slap te la kenduk ya ka la he ka la chu ban lek hajaka ba lek sim doai te dor sibun hi ki jing ya jinjar te la dalo ka balak tengi kerpat dur hi ka surkar man le rap dengi lamenta ka lenti bangin dari surok Macam jinge pelat ide ka surok ke ka balik ke batuan balik sentawai balik tiap pamru ka surok itu macam jinge teh por dur lete ani ki jing ya jinjar ton sibun Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai